Ban penyap beriu dekanut hanrai ban yelek persya bat ki bahaying kamnut kublai sibun parlok bapila page ki video hakane ke channel kabangi ai kerteng khasi infotainment nagaliang jong men jong ka sonam uang ba umtip ai syapang kajing yadai jong ka bat uta uraj bat uang nyimpoi perkhat ai baga sonam bat uraj kindon kata kajing yadai nane kajing ya perkhat da kumwei pat namar kia khot men kia khot para andrai nagaliang jong ki katu kane ki khubor ngape ki ong ba karsonam kalade biathu bakadon kata kajing ik yauta uraj hanrai ki bahaying kimsuk kumta ki kwa ban penya tho be yeka da ubriu ubaya hap kerdan batka bakata kalong bat uraja hangne kami kawai kajing keli bakata kalong hatu ka briu kabanut ban penyap briu ban yele persya pat ki bahaying kamnut kibun ki briu ki bayolok da ki bamsuk ki bahaying ki laibut ya kita ki bai joki ki kelai ban i ya kajing kasem ki kelai ban i ya ki jing don jing em ki kelai ban i ya bun ki ai hanrai ban penyap briu pat kim ju perkhat hanrai ka basngo phla hangne kalong bakane ka briu da ka jing mut ksuj ayure ka barung ha ka jing mut jing perkhat jongka ka plan ban penyap yo taulok mubakan ya tho bat kumju kala penyap yo hanrai ban yele persya bat ki bahaying ladadon kum ketu ke khubar baki ong bakala dep ya thu hanrai baki mon hanrai ban yele persya yeki kamnut bat kam sngulong hang ni ngis ngutu bakadon ke haki jingmut jing perkhat jong gane ke briu ki paiba ki babon bakumju ki bahaying jong raja ki ong lada kamdon jing ik lane kamdon jing hun bat uraja balai khatre banya tho yu bat balai bakahap banda penyap yu haba kamdon jingmut lada kan syukur nga bat kamtre kandon jing ayu yaka dan bat ki baong bagi bahaying jongkahi kiba pressure bakan yatho batu raja hanrei makapat kammon ban yatho batu telada kammon ban yatho batu balai katre ban yatho bat ka bakham kalong babalai ka hap banda penyap yo briu uba kammon kane ke kamda dei tang kata ka love triangle ka bagi ong kadon tharai ka shedin jong kane ki jingjia ngakermen bagi pulit kin salap ya ke jing shisha ahadin kata ngin setip ka daw bapelong ya ka sonam bakan penjap jala utengah lajong namar bakin syuang bagadai tanggal love triangle ka bapelong ya kene ka sonam bakan penjap jala ulok kalong ka ka bempat sngola man pediang namar kadang don sibun kilat lada ka phet na yingru kadang la bannya ka ba penjap ya weipat ubaka kamdan jingmut aga jing sngu thu jonga don shalandet pipi sngu kumno parlak sa komen kublai shibun ni sekendu pat hagawi ke video